Mawlong Mangkering la ngi la kdang ban peit, ngam kwah shuh ban peit. Nga lah ban peit ïa kaei. Sngewbha ngai. Biang lut. Hynrei ba kit mynta U Blei, mynta ka miet la wanrah player napoh Mawlai ban ïarap ktien napoh Laitkor. Da u striker jong ka Mawlai, Bah Bright Starwell, u long u MLA jong ka Mawlai, la wanrah player napoh Mawlai ban ïalehkai sha Nongkrem. Kynmaw ba ngan ong ïa kine ki briew ba nabar, wat batai stad shuh ïa ka Nongkrem constituency. 15 snem ngi la kohnguh ïa ka jaitbynriew, ba ngim ïeit ïa ka jaitbynriew jong ngi, ngi la pynjop ïa u Bah Ardent 2008, 2013. Kaei kaba u Ardent u la leh? Katno tylli ki issue kiba u Bah Ardent u la pyndep na ka bynta jong nga jong phi? Don ne em paidbah ong? Don. Don ki issue. Naduh ka por ba u long Seng Balang, ym pat don kawei ruh ki issue. Ngi shu ai khot khubor ba u shoh bro. Ngi ai khot khubor ba u shoh bro. Hynrei ym pat, lada nga leh shakhmat jong U Blei, ngam donkam shuh ban pan map namar nga direct la poi ba sha U Blei. Hei paidbah, hap sumar ba kumne ki nongïalam. Lada ki dei ki ïoh ïa ka bor, kin dkhat, kin bthat. La pyrshang ban ai case ïa ki dorbar shnong Mawlai. La pyrshang ban ai case ïa ki dei ki khot khubor ba burom. Ngi pdiang sngewbha ïa ki sha ka khubor ha kane ka por. Sdang ban pyrshah ban ai case ïa ka khubor. Hynrei ngi sngewbha ban ong ïa phi, ngi donkam ïa u balam kum u kpa trai uba peit ïa ka ïap ka im, ka khih ka shan ka jong. Ngim ïa tih tyllong. Ngim ïa tih ïa tyllong Mangkering ha ka 21 tarik. Tang ba ha ka 24 tarik ngin lilam noh. U Bah Bright, u MLA jong ka Mawlai, ba para media, shim ha kane ka point. Bah Bright, u long u MLA jong ka Mawlai. Lada phi wan ha Laitkor mynta ka miet, phi wan ban sngewkhih jaitbynriew na ka bynta ban pynjop ïa u candidate jong u Bah Ardent napoh Nongkrem constituency. 24 tarik ngin lilam ïa u tyllong, rah sha Mawlai, shong ïa lade, wat nym leh shuh. Khot ïa u Bah Ardent sha constituency Mawlai. Ngi long kiba la kloi ban pyllait noh ïa u. Paralok, ki nongshong shnong Smit, wat nym shah ïalam bakla. Wat nym shah bakla, kin sa don ki briew mynta. Wat ju ong ruh u prah u ju ai pisa re, un wan rung ïa ki ïing jong phi, un khroh un kjor ïa phi. Kynmaw ba ïa kata. Nga tip ha, namar u dang marbat la don. Haduh ba kut nga nga don hynriew bnai hapoh ka party VPP. Dei ma ngi ba pynkhie nyngkong ïa ka skong jong u Ardent na poh Smit 2023. Na kata nga tip lut ïa ka buit jong ki kumno ki leh. Kin rung sha ma thlu ïing, kin ïathuh, kin ong, lada phi vote ïa ngi ngin ai skim ïa phi lada dep MDC. Kynmaw ba ha kata. Hynrei ngan sa ong ïa phi, lada ngi jied ïa u kpa ban peit ïa ka ïing ka sem jong ngi, ym ban leit tuklar ïa ki kam ïing kam sem jong kiwei pat. Hynrei kaba sngewsih ka long ba uwei na ki nong Mawlai, haba interview u media, u ong ba lada ngi sngap ïa ka jingwan kih jong u Bah Ardent, ka jingpyrta shla jong u Bah Ardent, ngi sngew ba kata ka Nongkrem mat la sing da ka ksiar, da ka surok, ka lynti, ka syngkien. Ka dei hok ban kren ki briew nabar, namar kim ïohi ïa ka jingeh jong ngi paidbah. Hynrei ki shu sngap ïa uta u nongïalam ba mih Nongkrem, sngew kumba uta uba wan ïalap ïa ngi, sngew ba ka Nongkrem la sing da ka ksiar. Hynrei ngi sngew ban ong ïa phi, lada ym don ruh balam kum u kpa trai ban peit ïa ka ïap ka khih ka shan jong ngi paidbah, nga sngew ban ong ïa phi, ym don shakar la kut.